Tang hapoh ka 2 kynta la pynher krad ki shipai ka North Korea ïa ki shipai ka ri Ukraine. Bad palat 300 ngut la ïoh ban pynïap ki shipai ka North Korea ïa ki shipai ka ri Ukraine, khamtam ha ki bynta jong ka Kursk. Kumba ka pyrthei hi baroh kawei ka la tip shai lut baroh ba dei ka ri Russia hapoh ka jingïalam jong u Putin, uba la phah bad ai ka bor ïa ki shipai ka ri jong u ban leit hiar thma ïa ka ri Ukraine, kaba dang ïai bteng tad haduh ha kine ki sngi, kaba la wanrah ïa ka jingïaïap kaba shyrkhei bha na baroh arliang ki shipai jong kitei ki ri. Bad ruh de ka la wanrah ïa ka jingïap kiba bun na ka liang ki riew paidbah jong kitei ki artylli ki ri ba marjan. Dang ha kine ki bnai ba la dep la ïoh ban lum jingtip ba na ka liang ki shipai ka ri Russia ki la duna ha ka liang ki bor shipai ban phah tur sha katei ka thma, ha kaba na ka liang u Putin u la pan jingïarap na ka ri North Korea ban phah shipai lem sha ka ri jong u ban ïakhun bad ban ïarap ïa ki shipai jong u. Ha kaba khlem da pynslem na ka liang u Kim Jong Un uba dei u nongïalam ka ri North Korea bad u paralok ba ïajan bha bad u Putin, u la phah haduh kumba 10,000 tam ki shipai ka ri jong u shapoh ka ri Russia ban ïarap ïa ki shipai jong u Putin. Halor katei ka bynta la ïoh jingtip ba kiba bun na kitei ki shipai ka North Korea ki la leit ban ïakhun sha ki bynta ba don hapoh jong ka Kursk. Haba pyntip na ka liang ki shipai ka Russia ki la ïathuh ba ki shipai ka North Korea ki la ïoh ban pynliem bad ban pynïap ïa kumba 300 ngut ki shipai ka ri Ukraine naduh ba kitei ki shipai ka ri North Korea ki la hiar sha madan thma. Bad haba ai jingtip shuh shuh ki la ïathuh ba tang mynhynnin ka sngi kitei ki shipai ka ri North Korea tang hapoh ka 2 kynta ka jingïaleh bad ki shipai ka ri Ukraine ki la lah ban pynher krad noh ïa ki shipai ka ri Ukraine na ki artylli ki shnong kiba dang hap hapoh u pud u sam jong ka ri Ukraine. Bad ruh de halor katei ka bynta la kubur ruh napoh ka ri Ukraine hi. Na ka liang u Zelensky uba dei u nongïalam ka ri Ukraine u la dawa jur ba ki shipai ka ri North Korea ki dei ban mih noh kloi napoh jong katei ka thma, namar kam dei hok ïa ki ban wan ïada ïa ka kynhun shipai jong u Putin, namar ka jingïaleh ka dei beit bad ki shipai jong ka ri Russia. Bad u la kyrpad jur ruh ïa kiwei ki ri jong ka pyrthei ban tuklar lem halor katei ka bynta kaba la ktah shisha.